Shubor nakaslem jong unong san Hima. Meban snaitang ubade utra jugi kali Remdor bala Shah bad haki bor Pulit bad ubala Shah kemru haringkat ki khar arngot kinong bo jong ki bariam yong hakmat ka khardop sekretariat ulayo Jamin no kumban jupen kan mau hang ni ba Meban snaitang dangshen ula Shah bad haki Pulit na ka jengta yet yong yaki kali bad ka haga jengta lasi ki Pulit ka is khasi hills ka yoban kurup ringkat ki tiar siat kum ki air gun bad ki air pistol hakabana kalang ki Pulit kilara no yu Shah police station ban pendong shusho ya ka jeng tokit Katkom ka khobor kabala yo jing tip na kalang ki Pulit kilara yu samna Meban snaitang ringkat kinong bo jong shaying bishar bat ka ying bishar kala ai judicial custody na ka bantar laisngi ban tokit ki kita long khobor kilai thoru ba Meban snaitang ulayo Jamin no bat kumju kinong bo ru jong kilala na patok